khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah jong ka Hima Nongspung kaba hap ha East Khasi Hills District ryngkat ka kur Syimïong ki leit ban tur sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ha Shillong ban dawa weng noh ïa u Acting Chief ne u Syiem ba shipor jong ka Hima Nongspung bad ban wanrah noh ïa u Bah Patrick Syimïong kum u Syiem ba pura hadien ba u la shah weng shipor na ka khet Syiem. Ha kane ka jingwan tur ki paidbah kynthei bad shynrang ha phyllaw ka ophis KHADC ki la rah da ki placard ryngkat ki jingthoh ban dawa na KHADC ban thung noh ïa u Syiem ba pura. Hadien katto katne kynta u EM ba dei peit ïa ka tnat Elaka u Bah Jambor Wadjak u la khot ïakren ïa ki saw ngut na ki nongïalam ban ïakren kham bha ha ophis treikam jong u ha KHADC. Ngi wan ban dawa. Mynta ka sngi. Paidbah. Syimïong. Ryngkat ki paidbah khun ki hajar. Ryngkat ki paidbah khun ki hajar. Jong ka Hima Nongspung. Jong ka Hima Nongspung. Pynhiar khet noh. Pynhiar khet noh. Ïa u Acting Chief ba mynta. Ïa u Acting Chief ba mynta. Kynti Bolang Syiemlieh. Kynti Bolang Syiemlieh. Ban thung noh. Ban thung noh. Ïa ka kur Syimïong. Ïa ka kur Syimïong. Bad kaba long. Bad kaba long. Katkum ka RTI. Katkum ka RTI. Ngi kiba la ïashem. Ngi kiba la ïashem. Ba ïa u Syiem ba pura. Ba ïa u Syiem ba pura. Patrick Syimïong. Patrick Syimïong. Ngim lap. Ngim lap. Ngim dawa. Ngim dawa. Ngim dawa. Ïa ka hok. Ban weng noh. Ban weng noh. Ïa u Acting Chief. Ïa u Acting Chief. Ba mynta. Ba mynta. Bad ban thung noh. Ban thung noh. Ïa u Syiem ba pura. Ïa u Syiem ba pura. Ban akur Syimïong. Ban akur Syimïong. Ba long. Ba long. Katkum ka riti. Katkum ka riti. Ka dustur. Ka dustur. Jong ka Hima. Jong ka Hima. Nongspung. Nongspung. Kyrteng jong nga dei Elingsar Syimïong, dei ruh president jong ka Syimïong. Kaba ngi wan hangne mynta long, sngewtynnat shibun ba u EM in-charge Elaka u la ri ngi ba shim khia ïa kane ka kam. Ngim kwah ban ïathuh sa kiwei kiwei pat ki kam. Ba ngi sngewtynnat ba u la shim khia ïa kane ka kam. Da ba kular ban da. Ïathuh ïa ngi kaei ka jingthmu jong phi, phi wan hangne. Kaei ka jingmut? Ka jingthmu jong ngi ïa ngi ka long ban dawa ïa u Syiem ba pura. Em kine ki ïa ki la kular hi ban sa peit bniah te ïa kane ka kam. Kular bniah ïa kane ka kam. Na ka jingkular jong u EM in-charge Elaka. To ngi lah ban ong ba kane ka jingkynnoh jong phi ka long ka seisoh mynta ka sngi? Ngim lah ban ong ba ka seisoh ne kam seisoh. Hynrei ngim ap ïa ka por katkum ka jingkular. Te, kaei ka jingïapher hapdeng kiwei ki por phi la wan ïakynduh bad kane ba mynta? Ka don ka jingïapher. Ka don ka jingïapher. Jingïapher ka jrong. Na ka liang ka jong nga bad ha ryngkat ka kur Jyrwa hi, ka jingïawan lang mynta ka sngi hangne ha ryngkat bad ki kur Syimïong na kiwei kiwei ki shnong ki raid jong ka ba hap hapoh ka Hima Nongspung. Wat la ngim lah ban ong ba ngin ïa phah wan lut ruh namar lyngba kine ki protocol jong kane ka COVID. Ka long ba ngin la shu shim noh tang kumba katto katne kine ki paw khmat na ki shnong bapher bapher ban ïa wan ryngkat ha kane ba ngin pyni paidbah ïa kane ka jingleh lynti jong kane ka District Council kaba mynta la shisnem ïa ki complaints kiba ngi la ïa complain hynrei na ka council haduh mynta kam pat shim la shim ïa ki action lane kim pat shim la bishar bniah. Te kumta ngim banse ban ong ba ngin hap ban pynpaw noh hangne na ka daw ba kin leh noh kham kloi ïa kaei kaba ngi kwah ban ong ban bujli noh mardor ïa une u acting chief ba mynta ba long ruh u briew uba la shibun bah kiba complain pyrshah ïa u. Bad ki don pat de kiba kyrshan ïa u lyngba ki kam shimet ki jong u, mo. Te ïa kata nga ba ngan kren na ka bynta kita kiba kyrshan ïa u ngan ym shong nongrim. Te nga kren nga ïeng hangne ka long ba kum u pyrsa trai jong i mama jong ngi H. Rosilen Jyrwa ba long lyngdoh jong ka Hima Nongspung lyngba ka kur Jyrwa ka jong ngi napoh ka Murlawphla. Ka long ba une u acting chief, une u kyntiew Syiemlieh u la shu slot jubor ïa i mama jong ngi kum u bakhraw batri jong ka hima khlem da ka jingpyntip sha ngi ka kur naduh mynshem snem 2020. Te kumta na ka liang ka jong ngi ngi la wan buh ïa shibun bah ki complain. Te hynrei ki khlem leh ei ei. Te kumta mynta ka sngi pat ngim banse ban hap shim noh ïa kane ka sienjam kaba ngin hap wan ban ïa mih paidbah ha kane ka phyllaw jong ka council na ka daw ba kane ka council kan pei shkor noh. Namar ba kumba ka long hangne ruh synshar ki party riewlum bad ki NPP. Te ha state government ruh kumjuh. Te la kumno kumno nga kwah ba kim dei ban long kajuh ka bor mo. Namar ka council hi, ka district council ka dei ban long kham halor ban ïa ka state shisha, la kheiñ haduh ki por ba mynshuwa. Hynrei kumba ka long mynta ngan ïathuh ïa phi, ka state government ka ïohi lyngba ka jingkhlaiñ bor jong ki ktien jong ka district council, hynrei da ka jingdon pat de jong ki briew hapoh district council kim nang ban pyndonkam ïa kita ki atiar kiba ka sorkar India ka ai kaba pynkup bor mo. Te ka la shim kabu ba wat ïa kiba bun ki bynta. Ai ïa ngi ka daw balei ki weng noh ïa u mama jong phi? Phi, ka jingweng ïa i mama jong ngi ka long ba i mama jong ngi im treh ban ïatrei ryngkat bad une u kyntiew Syiemlieh. Ka daw kaba ym treh ban ïatrei ryngkat bad une u kyntiew Syiemlieh lyngba ki daw shimet ki jong u. Kata ka dei kaba pynlong ïa i mama jong ngi, ym dei tang i mama jong ngi, hynrei baroh ki bakhraw ki batri jong ka hima kim shym la treh ban ïatrei ryngkat bad une u kyntiew Syiemlieh lyngba ki kam shimet ki jong u. Te kaba pynlong pat ïa u pat de mynta ban suspend pat de tang i mama jong ngi marwei, ka don kaei kaei kaba sha lyndet mo. Namar ba ngim lah ban tip ha kano ka bynta, hynrei haba ngi kylli pat de mynta ka sngi na u EM in charge elaka, te la ai ïa ka assurance ba in sa leh noh ïa kane ka kam ban reinstate biang ïa i mama jong ngi kum u lyngdoh uba pura hapoh ka Hima Nongspung. Te ngi sngewtynnat shikatdei eh. Bad kumjuh ruh ïa u lyngdoh jong ka Raid Nongbah ka long ba kin sa leh, kin sa reinstate biang lane kin sa thung noh da ki lyngdoh kiba pura. Te nga kwah ba la kumno kumno ba ka council hi kan leh ïa kaei kaei ka bynta kumba ngi tip ba ka dei ka shlem ap khmih ïa ki riti u Khasi. Te la kumno kumno kam dei ban leh ïa ki kam kiba long beriti na ka bynta jong ngi. Slem ïa kata ka suspension. Phi, ki ai daw na ba ka don kane covid. Te ba ka don kane covid ki ong ba ha ka por ba ki wan trei ruh mynshuwa ki long 50%. Te ki ong na ki bun ki complaints. Te kim pat lah ban ong ba kin ïa ther, kim pat lah ban ong ba kin leh ei ei. Te hynrei mynta pat de naduh ba ngi wan hangne pat de ka long ba ki la ai ïa ka assurance kaba biang, mynta ki ong ba kin sa shim noh kum ka top priority na ka bynta kane ki kynrum kynram kiba don hapoh ka Hima Nongspung. Te phi batai khyndiat ka kum jingkren ki ong ba phi ong ba thung biang ïa u Syiem ma, haba u Syiem um leit te ban leit ha kata ka hearing ba khot da ka District Council. Haba ïadei bad kata ka jingkren ka jong phi, ka jingkylli ka jong phi, na ka liang ka jong nga, ngan ïathuh ïa phi ka long ba kaei kaba nga ïohsngew mynta hangne ngi don ryngkat lang bad ki kur Syiemiong. Ka long ba wat la ka jingdawa ka jong ngi ba mynta ka long ba lada kim pat lah ban reinstate ïa u Patrick Syiemiong kum u Syiem ba pura jong ka Hima Nongspung, hynrei ki dei ban thung noh shuwa da uwei pat u acting chief u ban peit shipor katba kane ka inquiry haba ïadei bad une u Syiem ba pura ka nang ïaid shakhmat. Hynrei kaei kaba pynlong ba kim sngewtynnat pat de ïa u kyntiew Syiemlieh ba un long kum u acting chief. Hynrei lada phi buh noh shuwa de no no no, ka long ba ma ki, ki long kaei kaei kiba ki acting chief pat de ki dei ban ïatrei ryngkat lang bad paidbah ha ryngkat bad ki bakhraw batri jong ka hima. Ym ba long kum une u kyntiew Syiemlieh pat de u bym don ka jingïatrei ryngkat bad ki bakhraw batri jong ka hima. Lane wat ki sordar shnong ruh kim treh ban ïatrei ryngkat bad u. Te haduh katno kan shim por kata ban thung da uwei u acting chief? Ïa kata hi ngi ruh ngi la buh ïa kata ka jingkylli ha khmat u EM in charge elaka. Ngi ong ba haduh katno kan shim por, na ka liang ka jong u ong ba ai ïa ngi ka por kaba ngin sa leh mardor ïa kane ka kam, ngin ym pynslem shuh, ong na ka liang ka jong u. Bad kumta na ka liang jong ngi ruh ngi la buh pat de ruh ïa ka kyntien kaba ngi ong ba ngin, lada phi dei pynslem ruh ngin ïai bud dien na kawei ka por sha kawei pat. Kata ka long ba ma u pat de u la ai ïa kata ka assurance ka long ba un sa leh kham pura. Te nga tharai ba kiei kiei baroh ka long ba katkum kiei kiei jingkren ka long ba ka kam kan kren kham jam ban ïa ktien, ym ba ka ktien kan kren kham jam ban ïa ka kam.